ya ro yu try but shisha ka dai yangi bangin shero yu try na maru try ubangi shakri udai try ubala lut na dong shadong utry uba hau kamdan ke ka ba tan ngi ai ngu yu try na mar udai ma ubala lut na dong shadong ke jim ke jongi baru tip lut ma una dong shadong ke jim ke jongi balai nga kren kum ta ka daw ka long ba la pipet ya ka jim ke jong pi pipet ya ni ka khot mat ke jong pi pin pai yu sunyu kum no bo mi kum no di tersim ki mi wat ya ni ki beniat jongi kum no ki mi hato fila jo mudur ba na ka do ka ba jam kan mi ni ka tersim ka ba na ni na ka do ka ba jam na ka do beniat kan mi ni ki beniat ki ba ni fila jo mudur am ba na ni na ka klik ke jong pi na ka do mi sunyu but pim tip hiru kumno ki he kita ki tersim ke jong pi pim tip hiru kumno kita ki snyo jong pi ki mi but pim tip ai ru am ban rei kala shulong la kalong da ka bor ka jong ublai badeng ta de ublai ubale ya kata de ublai upen kala ya kata na ka ba jam sha ka ba but de ublai shisha ubatip lut ya ga wei po ka wei ka long ren yang ga jongi kita ki khot met ke jongi but habanga puli man ni ki sngi chapang ga DNA ga jong breu ani la ngi pet shisha ya ka ni ka jing shisha kum no bo blay ubu ya ni DNA hau breu badeng ta bangi pet ya ni ka DNA ka badan hau breu ni ki DNA badan habarok kita ki jing im la ngi pet ya ki merat ha ki jing thung e barok pleng ki don ki DNA lada pipet yo so sa udan u DNA jong so sa ba pen mi yo so sa ni fin pet aki sentiu la ke jong ki sentiu ki pen mi la ke jong ki rukom ni la ke jong ki jaj badeng ta la dau di sentiu ba stem pen mi ba stem la dau de no jaj sentiu ki pen mi la ke jong ki jaj la de ki merat la de ki shri ki mi shri la de ki sing ki pen mi ki sing la de ki hati ki pen mi ki hati ba ro breu pen mi yo breu kidon ki DNA hau breu pakai ni ka DNA am habang puli tang sung thu pleng ngampat sung thu la de namar ba ka ni ka dei ka bleu la bu hanga ka dei ka bleu la bu apiru bakum no ki kata ka DNA ka determine ya kata ka rokom long ka jong pi ka height ka jong pi ka pentrei kam ya ki genes kuno ba la dangi long ki be jrong ne ki ba rai kho ne ki ba lengkot ne ki ba sngat ne ki ba yong ne ki ba li ka dei kata ba ka di ka DNA hau breu ka penlong pleng kum ta tengah sung thu pleng udan uni u designer utau intelligent designer ude u blay pleng dem u bla designer dong sedong ya kan ka met ka jongi ya ka bangi ngem tebi airu ispang yela de tadei tengah sung banga pule ya kan ni lada ngingim tebi ai ispang yele tadei balai pat ngin khuslai na kam tai la de kan balai ngin khuslai ka koi ka khya ka jongi balai ngin khuslai ya ka bam ga di ka jongi balai ngin khuslai ya kita ki jing ke jing le ke badan ka jing em ga jongi namar ngimtip eru isha phang yela de wat tang ye ne jinglong jaga met jangi ngimtip ka no tli sunyu udan a khle jangi ngimtip ka no nyu mat udan reu blai ang la nyau we pui la nyau ye we pui nyu khle e jong pi padeng ta kwa no fi blai tip palat kham bha palat yanga ba de pi bani ka e ka bangi tip sha phang yela de ka tin jblai kong ki ba kodor kilong ki jing par khat ki jong me nam ta jong la nga nyau ki shisha ki khambon mani ta usiap shisha ki jing par khat ka jong blai ka crowd ka ta ka bon ado kata ki khambon mani usiap jong ni ka perthai ni tang shisin khamro ngem pat la ban per khat na ka mentai la de ta blai ngin khuslai kan na ka menta iya la de tadeng ta kwa banong i pi bagani ka Jingphla ka ni ka por ya ba ini kong in ai na ka bantai khon je ka da long shak ka jingkar khu na marba ini khon jong i ide ibam yo sngo ba ibam nang kren kumno ba ublai open khyah ini khlung ngin snap kumno ba ublai open khyah ini khlung banga sngo ba phin snap ya ka ni ka jing tho phin snap ya ka ni ka testimony ka ni ka Jingphla banga ngai ka na long ka jingkar khu yang i iwei pi iwei teng ya snap ni ka por kaburam ba ka jingu kalet show ublai balong ublai budan bor baro shisha nga soy ledi nga long kabam Vietnam ban yeng hakani ka por rei da gajing ai ka jong ublai ala ban yeng mga don haplen ka met ka bam shat bam klan te banga mud ban man hi man ta kasngi rei ublai da gajing snei jong ublai ala ban ring kat bat pi hakani ka por te khandian nga kwa ban ai ka Jingphla kumno bu ublai ule kamba halor ikun jonga ma ikun jonga ai deaf and dumb nama bangala wat shibun kilat kilanti ngalapoi keleng ban lek ban sumari i handai kat shabang alet
Kaladon ke jing penduk jing kermen yang haduk ki doktor ki ong bai ni kun jong pi inum kren shu imla shu ban yo sngo malas dang balik pa sumar ru shiki nong sumar khasi henry ki nong sumar khasi ki ong bai kun jong pi inum kren shu inum yo sngo shu ya ka ju khubor ki ai kum ba ki doktor ru ki ai hapling ke jing du jing kermen shi shang sngo ba ngan le kum nu la dai ni kun janga inum kren shu be im yo sngo shu shibun ki jing sha kren ben ru ngala sha kren ben nam ta jong kun janga ma rai kum nu be ni kun janga pat imat ya ka jing pynkhiah lingba by pet ki tiu jong I pastor nang ta pada I pet ya kan praise and worship team I just ngutenat be in ruai wat la da imla be in kren ru rai shai kun ut I shai ruai tap ki ti jong I ilas dang ban pet ya kan ni ka youtube na du ar hajar khat pra rai nga ngam dan jing kermen hire be in ya yuru I jupen I yang ai yong mai yong pet kan ni yong pet ini pastor I shai duai pet I kini ki jing ruai yong ngarungan sayo khia ti yong sayo snow yong ta pet ngangan sayo snow ti yang sarwai ti yong kumta rai nga ong em ngarunga penduk jing kermen hi ngong be pinum la rakun ban kren pinum la shu ban kren rai da ka jing duai jong I yong nga mai yong in duai be si in duai be pastor I shai duai ti yong pet ya kan ni yong pet hang ni pet kini ki arwai yong kumta pet ka ba Nongkhryiem bah kawai ke por mo bi kat bai dang pe to kai tip irwai be to jing rwai bong bless the lord oh my soul bless his holy name ngong kum no ma ila ban kren rai yong mai ngadwai Jisu pynkhiah yang kadai ka ba uble ule flaling baki kamba ke jong I bat habang amat shibun ki jing jenjaru I ju ai man sim yang ai yong mai ngen shudwai se ngen shudwai bet uble un sale ki kamba uble un sayarap yang I ngala don ke jing tu jing kermen ma uble ngala syakran ben hadu hayi yang ru ki keren ben yang ling bai ini kun jonga ki para marjan ki keren ben ki ong bangayo da ka kun ka ba kyllut ka kun ka ba yu ngashu snap be ta ke jing keren jong I da ka jing duai ke jong I shi shau uble pendan buram pada I te nam ta ka buram ka jong uble yero I try ba kerparu ya pi pinang yai duai nam ta jong I ba uble hi un pendan kami I nam ta ka buram ka jong u ma ko ba I ru I thrang ba in long si sha ta ka Nongkhryiem ka ban pendan buram ya uble nam ta ka buram ka jong uble amen Pila yo snow mentani ke Jingphla kumno ba ini khlong ibadan ya kata ka jingklut agi skor ba kumno ba imnang kren hadin ba ila ngap ipet nen kong ba haba ipet isanang ban laj ban kren isanang ban yo snow kumno ba ublay pynkhiah leng ba ke jingrwai ke jingro ke jingmani tenen tang kwa brong I fi ha ke por ka mata pleng utrai u ong ngi mde bangin khuslai nam ta ka bam ka di nam ta ke jingele amde khuslai da ka bangin kop ya ka met ke jongi mde khuslai ke ru utrai kwa be ngi tang min shurwai be ngin yaro ngin pen kraw ke teng ke jong o bat nga ju snow thu ya ke ka wei nga don ke Shillong lada shibu kala lut ka ja da tenro itu ka siang atau kiu lada ka dan ke tu ke Jingpa nga shrai ki beniat ki jonga tadeng ta nga snow lada ngirwai bat ngi yaro lada ngi mani lada ngi kerkhu ya ka teng ke jong try ha preng ge jingpang jingstam ke jingele lada ngi yaro be oblai pitip nem bo soitan ubate awakom ngi utau soi ubale don bor ke jim jongi lada ngirwai ngiro kan long bị thích cũng cái tụi Jingpa ya ka ba nga sngo shirkai badeng ta nga sngo triem habang yo sngo nga su shirai ki beniat ladang yo sngo yo tụi Jingpa kum to ba nga sngo bo soitan rabu yo sngo ke jingro ke jingmani u sngo wit but u sngo triem badeng ta wa haban mino na kata ka met jong ta obreu tadi tang sngo ke ni ka poram ta fidan jingle ke yin ka sam jong fi ke fidan jingpang jistam nga sngo ruai ro bo soitan un sngo triem un sngo wit un sngo beniat ya kata ka jing snow ladau snow ye jing ruai jing ro ke jimani baru mi no na kata ka jaka banga snow bo trai un kerkhu ye pi ke ni ka poram ta sedang man rai sedang man yaro sedang man kerkhu be ke teng ke jong blai baru blai ong ngi tang kata bangin chu ai ngo be ke baro ai ngo sedang man yaro yo blai pini ke jimen kya ke jong blai ke jim jong fi ini dua ni ka por ka bamenta utrai un kerkhu ye fi ini dua tada na pring jong fi ki bapang bisitom pilan bo keti kata ke jaka bisitom la fi dan ma pring jong pi ki ba dan jing ke jing em jong pi nga kwam nong pi ki jing ki wan ni ka ba fi ni shem yu Jesus Christ ki jing ki wan ka jing em ke jong pi bin shem yu nong penem bin shem yu ta ken unong erap u bahajan jong pi nga sngo ki baro ki baja ka jing em ke jong pi men ta kam dei ban pen sne fi nrai ka dei ya ka ban pen bahaya pi ni na dua ka ni ka por ka ba menta try ni ka por nga ai ngo ya me ba me deu blai ba kra u blai ba dan bor u blai ba la baro
Pada kon ki jame ko try dan pring chiki bapang ki sitam ki badan jingele jinjar ke jingem. Pada me ko try ba pelat ba pynkhiah ba le ki kamba. Pangada dua yang ada kerku ablay. Mede ublay unang pynkhiah ba crown, mede ublay ko try ba pelat ye ki jingele lamar me isen ai. Ye lag jong ki breu lag jong ki kon ki jame try ha ba ki don ha ke jong ke jingem. Ba try nganget ki ki wan ro try ba kin yo amat ya me ba kin yo pediang ya me ba kin yo shisha ya me Jisu ha ke jingem ke jong ki ngada dua yang ada kerku ablay ba tin jeme gong ba ki barok ki ba ja ka David nam ta ke Jingphla ki ta ki ba ya me try. Kini ki kon ki ya me ko konrat kini ki ki wan ki jingele try ba kin i shisho ya ka bor ke jong me ke kamba ke jome begini shisho ko kan rat try ke Jingphla ke jome ye to ki kam ke pla ke jome ke jim ke jongi ngadwai ngada ku ngada nget men ngada ku ni ki kon jome way pi way hallelujah kin along be shut ball man ta do man ta kin along be command do man ta kin along ke ba upkerman ke ba shania be me ko try hallelujah agar tengu Jisu amen but amen. Amen. Ngangai utrai pynkhiah ya pi le ki kamba ag jim fi pelai fi na ga jinge utrai kwa fi tang ka we pagata ka long pin shurwai pin shero pin shuai ngo bai mani utrai wan pe ga jinge pe show nong pynkhiah wan pe shi jinge pe show tau nong yarap ba kraw tam ka jim fi ublei nang kar khu fi ngas ngau shibon ga ne ka por fi la yo khia shibon pi yo ga jing kemen shibon pi yo pat ga jing pelai namar ka kerteng ga jang Jisu plan phone ini number fi ga screen fi nang kam shi ga jing dwai jing selok bat pila aban wan chang ne jakaro la da long ka bala ini ban ya kendo bat pi ban ya kren bat pi ini ban ya selak bat pi utrai unang ai shu e pi ka bor utrai nang kar khu fi ngen sai shampat kublai shibon har teng jong Jisu amen amen.